cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Ideng buon pak cakah sana mah. Atrai di pentip naik kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka hima riangsi sirdarship haka arpu pratarik urempang arajar penrio. Kala pelong ya ka jelang penitu ya uba Olnington Soman kum usirdar bapura bad batama jong ka hima riangsi sirdarship. Ha kani kasi la sakilang da ki sordar bat ki sketri shnong jong ki shnong baper ki badan hapo ka jeli jong ka hima riangsi sirdarship ha ringkat ki jingsa kilang ka kursomat bat khamtam e ki nong jir sirdar jong ka kursomat bat yakani ka jingpen itu yo sirdar bapura jong ka hima la le hadin bala yo priang yakasanat napo ka district council. Ka kursomat ka badai ka kurs im hapo ka hima riangsi sirdarship. Nadu kispas nem bamenshua hadu menta kala penko burom yo uba Olnington Somat da kijan bat ka spongkli kum kadang ka jingle burom yau kum usirdar bathamai. Ngiyos nyo kum bau Sherman lane usketri menne ulapan pau bat lapan itu ya uta usirdar uba pura jong kahimar yang si ubadai unong pek unong yit unong besar unong ngu unong sumar naga benta kait ke ihma hapo kanai ka himar yang si sagawai ka benta ngan pai naga benta kakur ko kakur somat ngaklet banong ye pi mene kamtam kinong jit kibadai kita ki khmat cenrang jong ka kursomat pila trei sitom pila yit pila pek pila bisa naga banta banjit ya uta usirar ubadai unong pek unong yit naga banta kakur batkum juru ya kahima barokawai ai kublai nagbanta ki khmat cenrang jo ka kursomat kermen bau ne usir daru undon hi ka jinsiongo nagbanta ka kur ba ka kur kala ibit ya phi bat jid ya phi kum uta unong sensyar kum uta unong pek ni kum ka kur ni klem ji dia pi ba pin chong hang ne ban chu chong tawak kejat lane ban chu chong ak bahe kumangyong hanrei ni ji dia pi ko musirdar uban pek uban yit ya ki kam ki jam hapo ka it ka hima barokawai badrokum ju ya ki jingdan kam hapo ka hima pin pejro ya ke school pin pejro ya ka imlang kesalang pin trilang rangkaru bar kekur pekermen ba hilong kemi jong kakur somaru kin ai ke jingkersan kum pila kersan dei mapihi balakhala pun yengi dei mapihi daga jingdon ngejong pi kandon kata kakur somat lada don kita kilong kimi jong kakur somat nae ngin mi nae ngin roy ngin par kumba ngi im parum pare bat ngi roy ngi par kumne katu kan itli kisnem ya kabangi ladu no ya sirdar bapura jong kahima ala dengan baklah ki nyau bat prasnem kumta ngiladu no ye isirdar jongi ilet ke somat ngatrai barok nginang yang kenmau ngilasa kun suet ho ngidon ya ki acting sirdar
tenrei ngisngut hu ba hadu laduk itu gipor ba ilet ke somat ibalong sirdar jong kere hima laklat bal ina no yang ikum ki khon jong hima ngilalong kun suet tenrei kan ga sngi ga ba kemen nakabanta jong ikum ki khon jong hima hakaba ngiyo ban don benta kan ga por ka benta ban pen itu lane ban pen snow nakaliang jong ka hima ban nakaliang jong ka tur somat ban pen ba Onlington somat bon long ukli nong sensyar lane bon long unoilam jong ka hima yang si ka ba ke jongi akum ka snong lanikum ki khun jong ka hima angim done ban ai ngim don ban ong tenrei tang ka jingu bat ka buram show play bolong nong bu nong thau jongi ngi da sngot ngu yo bola don rekat bat ngi hapdeng jong kini ki jiya lenti jongi kum ki khon jo ka hima ngi yo pat ya ka ni ka sngi ka bakamen ka sngi ka basa jingken mau na ka benta jongi lang iwei pui barok bat om tang na ka benta jong au bayang hang ni tenrei na ka benta jong pilang ki wedon pelun Syadin bersakmat jonga bapia kemen lang ya kani kasngi kapadai kasngi kabangiyo yau nong sensyar bupura jong kani kahima ubangila angnut ubangila trang ubangila kwa bangin yo nong sensyar bupura kumba pila pa yanga nga nakaliang yonga nga sngaw ngu yapi bapila pa yanga kum u sirdar hapo kahima resi bat kendiat ngako ban pai sha ka jins ngongo sha ki nongkit kam ki barim jong kane ka hima nadu bala panlong ya kane ka hima ngala persang banwat nadu menol establish ya kane ka hima handrai hadu mentang ngam padalap tikna handrai ngalap ki kot ki slan nu degi spas nam menchua te ngalalap bau sem benokong basensyari kane ka hima udah chilibri sem somat haden nang tangan lap saterter rangru nang ta I ba karen somat idei mama jonga nga ai kublai yaki wat lamaki don chu na kane ka pertai ya maki kila trai sitom bat penyeng ya kane ka hima nang ta wan saki acting hachwa jonga kidon arut ki acting ai kublai yaki ba kila kit kila ba na kabanta ya kane ka kam hapo ka it jong kane ka ilika but ai kublai ru yaki nongkit kam barim kajisangu ngalai cheki khamtame hakine ki live post nam kuladap ngalap yaki kot kisla ki record biang pa biang te ngasngau ban ai kublai yapi langba kajin trai sutom jong pi ba kanai ka hima jongi kan nang ipu nang iping hado menta kala dai sa ka pali ka jongi bankit banba dag wapi pilak trai sitom ha ki por menchua nga ai ka jisengu ipilang baro bat rude ka kamram ka jongi menta akumba pila IT hangi ban hanga ban ban sensyar bankit banba ya kanai ka himarasi nakaliang jonga kabenta kabarit dengan persang bantrai la ibor barit harangkat kejinnon lang jong ki menteri jong ke hima harangkat kejinnon lang jong pi ki kre no senchar song ki bron hapo kena ke hima harangkat kejinnon lang jong pi ki khun himarayot jong kena ke hima kaji kerpat bat kajin kentu nakaliang kejonga yaki nosen charchnong kum kisorar kiskatri snau bha bangin ya don kejinya trailang kenang ba ngin la kum no ban bil ban tei ban penwan ra sisu ban pen ipu iping biang sa sisin ya kare ke hima jongi nangta hapo ke hima ngiran bon kitnat lene ki department ngiha ban trai khamtam kabangidon ke education department ke school ngin perchang da ibor barit ban pen nang kham bha chisu
namar kadai ka jindawa ka kongsan ai hagikum ke hima kawai kadai nagbanta ka jinang start menta ka skul yungi ngildai ban continue no sa haki kham ki hayar ki ba kham ha chajrong regikum ke hima kat ibori barit lala nana chakmat ngin persang kumno ban yoi kalat ban penang kampai shu hawadai batka skul te kumjuru de sai sen nakale nyonga ngabo ke jingkerpat ya ka kor somat ki elektor ngin ya trelang bat ngi ngiro ngin ya trelang bat phi knang ba ka hima jongi kanlong ka ba ipu iping khendiat lese habdeng ke jinchar ke jongi le chai ki don bon ki ji e hanrai ngan perchang kat kabala ban ngin pek renti da ka ba ngin perchang ban lai na ka jinno chiliang shano habdeng ka jinchar ka jongi bat kumjur de ngin perchang ban pudin ya ki kam ya ka ei ka ba ki nong sencar nado menchua kila trei nak benta ki babon ki tenat hapo gade ke hima handrei ni kadla nane sekmat ke kamram jongi harangkat bat ki menteri ngin persang ban boden ya ki kam ki bedang saden ki bedang sateng bat ban bil biang saisen ya ki jindon kam hapo kane ke it ke hima tetang kane ki kanten ki khendiat e nakliang yonga khublai shibon. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.